Kilong kami BJP Mikaya kira penramjul bat ke Bital Lab ya kaling persya kan topi ke Kongres ke TMC DMK SP kibala persya ya ke Women Reservation Bill negaan bha ya ki kentai banlong nong thawan sya Lok Sabha bat ha Assembly si bentah logane ke BJP Mahila Mikaya mentak sengi kala penlong ya ke jingilang bat pensya ha West Janti Hills ha ke ba ke presiden ke Kong Elena Nyota rengkat kiwe kini lam kila hir sikte ke jaka ban ye mil jingmut bat kinong ilam ka kong elena ka penpaw ye sngau dio bat ka penram joi ka kongres ka bra kentai ye ka bil ka ban pen ku bor ge kentai kala ong balada don kambun gi kentai kaing do ba kan khamlong jai jai bat kham singai ha ka ju ko por ka ong ba ka jingpi ai gi constituency kan kham ai jing men toy shu shu ye ki pai ba nama ba ondon kambun ki MLA bat MP ru ka penram joi ye keling persya ba penduk ban pelong a ya ni kabil ba bha lai phlai persen ya ki kentai ha kari pe je ka bha ga miat jong ki imlang ka salang jong pai ba hoi ka bor jong rang ba ublei ula ai le ka jong ka bakar pang ka bor jong kin thai ublei ula ai le ka jong bakar pang ten rei ngas no ba ga ni ngan ben chet api ki pai ba hato ngim la dei mangi ki kin thai bang mi lang bang ni trai lang ba pi ki pai ba kam dei ke jing ba khli jong a jong pi ga yen kani ke juba na ai pi bat bishar ma pi ba ga ni ke kin ti ba menta ngis no diaw nga penramjur ya ke kongres nga penramjur kita kilyang persya haga jing sisya makiru kide benyus nok tilang bala dengi dan bon ki kin thai ka yeng ka kham jai jai ba ka yeng ka long ka ba shong singa ban ni lakme lenti ba ka khan myo tarik ru wat de kilyang persya ru ni khat sno ba wat de ki opposition party ni khat sno ba banya trilang penwan ra ini ki jing kala na menta ka ri ba ka jaj madio pi ka jayu kidai tang ki kwan mentoy simet bat ka jing phya ye ka constituency lei nga kren shaya pi ka deka jing mentoy jong pi pai ba la da ni phya ye ka constituency nginang bon ki MLA nginang bon ki MP bat nginang yo kata ka jing ajan jong ki nong ni kumat bat pai ba kanang hamjur